Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Joint Action Committee ka bakantob ikiseng phalang ba pher jong ka South Semper nadu ka KSU FKJGP HYC bat HUAM henne ka sngi ka khatkhandai tarek unai lor da ka mensiam ka basngaukhia kilalet ban jureb yakawai ka karkhana mau haum nong rem wa maupan hadian ba ka opes jong usim ka himam maharam simshem kalapen mi biang yakawai ka hukum hakalai phawai tarek unai lar arhajar apawar ban krong khajana yiki kaliket mau hapo karat South Semper. Ka JSC hakani kesngi hapo ka jingelam udrimshan Marwen Secretary JSC, George Shangdiar President HYC, Running Star Kharbani President FKJGP South Semper Circle. Kilapan paw ya ka jing sngokhia ka bajur, ya ka jingle donbor ka office usim maharam, ka bom shemna buram sho ya ka soskular ka balayate, da kireu rangba karat South Semper, bad usim ba mansing hakas nem shejar khandai spa khandai pausaw. Kabala ong ba usim kahima maharam ulala ban sensyar tangya ki klebreu katbaya ka khandau ka siam on sensyar hi da karat South Semper. Kini kinong yalam kile thuru banakapor syakapor usim ujupen mi yaki hukum ban krong khajana ya baro ki jingmi nakarat South Semper. Badai haka khatsan tere urampang jong usnem arhajar apawai ka JSC rengkat ki khatsan teli kisnong jong karat South Semper. Kilami pat ba ban penlong dakarali kabahe ban persya yakane ka hukum usim. Henry tang hadin chisnem hakalai phawai tere unai lar arhajar apawar usim ulapen mi biang saya kawai ka hukum ban krong khajana yeki kaliket mau hapo karat South Semper. Hakabaya dai bat kane ka JSC kelapan pau bakan persya yakane ka hukum usim batkan pediang dalai leru. Ka JSC kamaham ting eru iki traipar bat ki kali bakimbet ban siu ya kabai khajana sha usim kumjo ru unong lum khajana ba bet ban wan syakarat South Semper. Haga ju ko por ka JSC ka dawaru na usim ba udai ban penduk pendam no shisendan ya kane ko hukum kabakta ya ka hok long try jong ki pat ba karat South Semper baro. Nadu ka notification ka bagahima kay penmi aus nam arjar arpho hang tu naleng kahima kala kadusay baka ong ngaburom ya ka agreement na ni kasuskular kabalete aus nam kendai spa saw hapadeng kirang ba jong kane kadong kathain saw supaya jongi ringkat bos imbomon te kabas ngo pelapat nakaling jongi kum ka JSC lene kisamla jong kane ka saw Semper hadin bawla penmi ya ka tu notification nilayo ban yakhi ban persya ya kane ka jing penmi jong kahima bau sim nilayo ban mi ru how UCM jong ka district council batang tu la penmi ko dar ban stage wa ya kane kam bat kai kabala pesulengok pat yangi menta kum kiseng bahlang apo jo kane kadong katain South Semper kade halor bang la penmi biang menta kini ki notification baningkong penmi mano ba aibor ya kane kosyar kasunong ayu ba aibor ya kane kosyar bahkan yo ban ti mau la ne ban teliat mau hak kane ka sunong hang ne po mo pat i ya ka sitiu pa ki lai teli sunong ka weiloi mo pat ka bat ka molnu uang bai de wan jubab no hapo ship house ngi kade ta kadau ka bala penlengok yangi kum kia ke JSC ba balai usim wan tuklar haba ka agreement khat khandai spa so pusau kong usim udai ban sensyar tangi klibreo ndrei balai menta wan tuklar pat ya kane kenduk siap ka badai ka hok ka long try mengikum kador barat jo ka South Semper hi brokoi bat nang ta susu ula order sendan ki kali ba kum ta terter hakilai teli kali ba kispo tayar kide siam khajana sospa tingka nanta ka ndriu tayar arspa bat ke pick up san pho tingka te kaneru kai kane tengi kum ki samla ni persya ya kane ka jingle ka jogai ma piong ngaburom ya ka kendai spa so bat balai pat menta piwan ban sim khajana kai kadau bala pelong ya pikum ka ima lingba usim tengi kum ke JSC ki samla jo kadong katain South Semper brokawai ngida persya jur ya kane ka jingle nyong pikum ka ima tengin num pediang dalai leru em bat hak juga por kumbala keren ki samla jakmat bangi baham jur ya kane ka try hangne ka kosyar ringkar ru bat ki batik ya mining hangne ka ki parmau ki kwari ki beong bat kinum dai ban siu ya kane ka jing kwa jong ka hima bat hak juga por ngi ong ba lada pinsiu ya kane khajana nakle nyong ki samlaru ngi haban persya ya kine ki babu i kwari lane kosyar kane ka por
ngi atre hne ngi imsuk imsan thumdon kanu ka khajna nisuk ni bala ni timau hne thumdon kataka jingseu ma abaya dei bat kene jing mi kene khajna rei ngeseu longo baki samla ne kinong sunang jungi na ne bongpat abaya seu kene jing mi khajna kla seu longo ba balai ba im ule komne yingi namar bro sikata bro hakine senam adap na du senam kena sepak sau ba ka do berat haus emper kalete agreement ba usim bamun sing sem baga hima maram sim sep kumbala kiran kum we na kinong yalam ke JC ba uang ba usim udon hok tang ban syari kli breu om ki kendau siap tene kaliang jongi samaru abang ye sngau ye kita ye baro usim bulale ndai ni krimen ba ngi kwa ru ba paim ba usengen o sindon ya kene ke jingpha jungu alor kita khajna kaliang jongi kum ka GEC South Semper ka Joint Action Committee kabakan thup ya ki seng bahalang di badan po ka South Semper Circle ta kalong naka KSU FKJP HYC bat ka HUEM South Semper Circle te kumban ngin su phaiden na kaliang jungi kum ka GEC ya ke ba usiem ula penmi ya ka jingpen merapat ba haka laipo terik u Desember ar phau na kaliang jungi kum ka GEC ringkat ka jingi trelang bat ki dorbar sinong bat ka dorbarat haktu sunam ar phau ar phoi nilaya chakmat ban persya ya ka jing tu jong siem ban lum khajna ya ka khandau ka siap lani kenu ki jingmi ki bami na kanika rat South Semper hibro kawai ila pelongi jing yalang ki ba hakiba bon ki benta jong ka dong ka than South Semper hakatu ka por ban persya ya katu ka jing pen merapat ba lani katakan notification bla penmi da usiem ka hima maharam how to snam te bat kumjuru da nilai perlong ya ka jingelang ba lani ka jingelang pat ba banja persya ya usiem haka kapsan terik jong benai February ar phoi hapo mote ba kadau bagi perlong itu ka jingelang pat ba banja persya ya ka hukum ke bala penmi da usiem jong ka hima maharam kalong nomor ba umut ban sim percentage lani ban krong khajna ya kinu ki jingmi ki bami na kanika dong ka than South Semper ribro kawai. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.